Ha ka jingïalehkai ïaknieh rung World Cup na dewbah Europe hapdeng ka Cyprus pyrshah ïa ka Austria. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Austria ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Cyprus da 2 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Austria ka dang jan ban ïahrung sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Slovenia pyrshah ïa ka Kosovo. Ha kane ka jingïalehkai ka Kosovo ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Slovenia da 2 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Denmark pyrshah ïa ka Belarus. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 2 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingïakhaid ka Denmark ka donkam ban jop ha ka jingïalehkai ba bud khnang ba kan ïoh rung lypa sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Turkiye pyrshah ïa ka Bulgaria. Ha kane ka jingïalehkai ka Turkiye ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Bulgaria da 2 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Greece pyrshah ïa ka Scotland. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Greece ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Scotland da 3 la 2. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Switzerland pyrshah ïa ka Sweden. Ha kane ka jingïalehkai ka Switzerland ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Sweden da 4 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Switzerland ka donkam sa tang shisien jop ban ïoh rung lypa sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Kazakhstan pyrshah ïa ka Belgium. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 1 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Liechtenstein pyrshah ïa ka Wales. Ha kane ka jingïalehkai ka Wales ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Liechtenstein da 1 gol la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Georgia pyrshah ïa ka Spain. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Spain ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem suk ïa ka Georgia da 4 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Spain ka donkam sa tang 1 point ban ïoh rung lypa sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Brazil pyrshah ïa ka Senegal. Ha kane ka jingïalehkai ka Brazil ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Senegal da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Brazil la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Estevao. Bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Casemiro.